Ngatiap baya kane baro ngitiap bat ngayoi baka ka bakoit bat ka basngon ngim juyo ya kidokha nrai ya ka ka bajngot bat ka bajaklia ngiyo shibun kidokha te ka jinglong breu chungiro hakane ka pertai ka bamta kalong hi kumjo ya ne ka breu ki bakoit mansem ne ki bayaj hok bat ki bale hok haka jinglong breu kilong marwai haka pertai Hendrai ya ki bathok bat ya ki bale ya ki kam ki basne ngiu I baki don shibon ki parlok te ha ki cinglong breu chongi ki breu ro to ai ki bale ki madle ki bas ngobha ai ken ngobha Hendrai to perkhat ya ladi bapi im ha ka cinglong langkar nadu menta ka singi im no da ka cing im ka bathamai bat le no ya kam ka babha khnang bai ladi ro pinlong ubreu ubaba bat pinyo ya kata ka bainong ka ba phiyaj hakalenti ka babah bat ngakit pok ya phi barok kisap kerbar jonga ba pindon ka met ka bakoj bakya ngamdon ban siu kuliang ya phi lale ngamdon kita kicing ai sngobha naka banta chung phi ndrei to siam bat top liang tang kini kintien ba don bok ba pindon kata ka met ka bakoj bakya bat pinang ba kamai gaji ha kacing im chung phi